para banget ngan ai ka jing kai pi kumnu ba pinlat na ka jing pan kan mau usutan ni pop barim lani kumnu banlat na ka to ka jing pan ram jong usutan ya ki pop ki ba phila phla bat bala I no to para banget ngakran ni gitu ki bala sngau thu ki bala mat yo Jesus Christ ki bala dap kala ka mod phila dap phla no shabari gitu ki pop bala pen be gitu ki min sim ba manipi la dap pen baptis how Jesus Christ bat ki dan ki por pat ki ba usutan pen kan mau ya pi ki pop bareng hakum kani pinle kumno para wai pengim dai banya da ka jing pen kan mau usutan da ka do rangi dai banya da umen sim tong ni puli na ki city sigi hebru hal nong ka ba shipau khat ka ba khat khandai kong kum ni kong namar kata ko para bangai habangi dan ka jing slur ya ka banlat syakata ka jaka kentang da kata ka snam u Jesus Christ pi ka bom no dan tentang usutan penong ni pi pila le gitu ki pop barem pim long shu banlat shu Jesus Christ kawan ka to ka jing penram bat pinang jengai nang na Jesus Christ hadu pin ka tlat nan ka jing long sim bat dan ki bajat na ru Hari Jesus Christ sendiri ketinjau belai kau nu siti Hebrew nama sipau kandai. Kau namar kata ko para bangai kau yang kita kibal angai. Habangi dan kaji seluruh ya kaban let syakata kajaka bakentang dakasnam ujisu. Mat pilih benlek kuno ladawan usutan dan perkenma kasnam jong Jesus Christ kelak dapat kut. Kasnam jong Jesus Christ kam dan syu mek kipat nak usutan. Ngalet menta syakajaka jong belai da kita kijingkan ma bangalik sabarim henrai. Dakas nam jong Jesus Christ. Pidi ban ong ni kini dakas sintur. Pidi ban ong sabar kini nata kata dakalinti ya ka bawla pen kentang na ka benta jong ni kalinti ka bathamai bat ba yam biha bang ong ngala long jing thau thamai. Jing long rem lalit no. Lada pi klem le shu itu gi barem. Ngam ong ya ki barang sakut akpop. Igi bang pat pla ayak pop ki ba pinang iya akpop kata te usutan penram be pinawar pidang sakut maram. Si pidang iam di jing im aurea pidang pet di film jaklia pidang le ya kelim pidang kuak berai pidang bisni pidang pihun pia iam ha kata mot ngam ong ya kata ngam ong ya ki bri ki bala kela ka mot bat yun rebu sultan wan ban berat yang itu ki barem pilek kumno wang kata da kalti ya ka bawla pen kentang na ka benta jongi kalti ba thamai bat ba im leng ba kata ka jingka kata kalong ka met jogu wang no habangi dan u lingdo bakrau halor ka yeng ublai pidi ban kan mau ba ngam dei ngadan uling dok bakrau ba de Jesus Christ lasak khut pihak ban kran ni takat ama kran ba ya pi syapang ka jing ya dei ba Jesus Christ hatu pidan ka jing im jang ka jing duai lada pidan ka jing im jing duai usutan kan mau pi numla namar balai klan ka jing duai klan ka jing ya dei ba Jesus Christ klan ba pinong ikini kitin ka klan ka men sim pi ban kran ikini kitin ba ka jing penram ka numio namar bun ki baya ya ka jing penram man pi pila ilat do nak pop mri piat sa ka jing penram sultan pensakut ya pi pim kiu syu ka jing long sim wong kum no wong bak habangidan u lingdo bakrau halor kata ka yeng ublai tungin yawan hajan da ka do nut basisha ka jing snau scam ba ka jing net bala senrat igi do nut jungi na ka jing tip lam basniu bat bala sat ki mat jungi da ka bakhut da hang ni u ka u shi nok tho shi bru wong no u ong bagi di ban let dah jinget pidai ban nget ba try mala ma i pop jang try mam kan mau syu ika ika barem bangala le bangala i no mta try ngawan dah jinget ngari ban wan dah jinget leng bau tau rang ba ling do ban tip bala senrat te try yang ka do nu junga na kita ki jinget tip lam masniu bala sat yang ya ka met junga kan mau haba pilet ka jik pen baptis ka tin jong Paul Shakishti Hebrul nang ban riu ka khat ka basan ka ba hak bala saknar yu tau beri berteman je pila penjat no ya kamat jong pop hak ajik pen baptis wat ang baka jik baptis kadai tangkadak dari pet hang ni ong nu wong bat tu ngin yawan hajan dak doknut basisha hak ajik skop skam babha ka jingat bala semrat yagi doknut jongi na ka jingat tip lam basniu bat bala sat yagi mat jongi dak bakhut tungin ya bat scam ya kata ka jing pla tungin ya bat scam ngin ya pla man sngi ngin ya duai man sngi ya ini hu Jesus Christ mendai ba pi duai tang hapor le jing sen tang hapor le jing mani pi di ban duai klam da put pi di ban long gi ba shit ham gi ba eat you try ba tungin ya perkhat gong no
bat tungin ya bat scam ya ka jing pla ka jing kerman jungi bakan om ki shu namar ya ubala ban shanya kan long utau bala ban kular pindai bandan ka jing ka jing bamnget gibun gibri ki ya Allah mak na kidan kum kata kemudian ka jing bamnget posisya ki artatin bau bleu la mak be kiru tikiya ya ka jing penram kiya kimia ya ka jing latlu pai matangis rakhi ya ka sngi ka jing latlu ha ka ri India bang isyong ya independence mo tengi em gum gibri bo latlu tekom ju ha ka jing long men sim pidai bania ha ka jing latlu uji skres wat ya shu ha ka jing penram ya ka jing latlu u kris la kumno la ai pat hanga hot ngan kunung tu ka jing roi ong ngan om ken randin shu dalai mai ma om ken ma tu jing roi tu ong ong ya ka jing lat lu u kris la pelat yang ha em dalai ngam let pa shu shaka jing long rau ka pop kum tai kong te ro utrai ong idan uji kris bangin lai tuang tu ya bat scam ya kata jing plan ka jing kerman jong ikan om ki shu pe kam dei ban ki Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday ru pinlang ba kumju ya ro try para bang ngakran ya kabalang praktikal pi ya nang ni Monday ru ngakran ni tinjong blai Tuesday ru ngakran shikham Wednesday ru shikham Thursday ru shikham Friday ru shikham Saturday ru but Saturday Sunday bang iju ya kendu ulang le kanang reham shu kanang pelu ha bangilat sigi jing sang ngimlet shu tu beri wasak jap reniawan ban telau hiding hakan ga jing syakri jungi bangi syakri hang ya jayau la snulin ni da ya syakri da kadan ka jing ram men sim namar bangi sotu ya ka tin jong blai pai wang kumno batungin ya perkat ban ya pen ki parlok ya ka jing ya ie bat ya ka jing le ba bha pa mdai shu ban pen kamau ya pop ngong no batungin ya perkat ban ya pen ki kijing le babham no pilet yalap gospel gadi ga bapi ra ya kata ka kubor babha pilet pen be men sim baman ye gitu gibri barang syakte ha jing di pen buai ha jing klem ha aurea ha jing bam yama ki jing lak bon lai pau gi jat pop ki ba de si ga jing syakte marau ha jing bam duma ha jing bam kwai ga along kerni ong pilet no pia perkat ban pen bha pilet ban yalap gospel ha tu pilet julet yalap gospel para bangan abang ong yalap gospel hadu pilak julit pelat em ya gibri ba syakte akapop kibadan ki mensim suicide kiba mensim ban shimno ya jing em lejong pilak julet em ban yalap ya gospel bat ha jing yalap jing si pilak julit penduai em ban be itu kusut kita ka de jing yalap gospel basya ngam keren ya jing yalap ketin jali jum ba penbang kan ya ubri ulami ulang kumju nrenga keren ya kata gospel ka bau Jesus ulah dap syaya pa kadin kena ulah dap mipat ya ka gospel ha bagi keren ya kan ka ketin ka da mipat ka bor ngak keren ya kata pilak julet nem para bangan pilak julet pen ya selur nem bannya pen ki parlok hi ya kata ka jing ye bat ka jing le babha ka jing ye para bangan ki jing le babha gi de kita ha pilet ban yalap gospel haba pi ai skibri kiba dok haba pi ai saka kam jong blai ban penya re kan ga hima jong blai ban yarap itu kiba yalap gospel ban ma bat kam tam kong arpusan para banget kong klam da ino ya jing ya sanglang jong hi kumbalong karukom kibai herai da ya kentu parlok hi bat kata kam tam kat ba pio i ya kata kasni bakalanang jan pa ka jingwan uturai kalanang jan ngimdai ban ya pep nagi jing sen regi de bandan ka jing sen ka wadap do men sim khut kumno kumbalong ki bai dan ki bai jano ni jing syakri ki tolak na mta gimdan ka jing duai re ngimla wan syakri marwai kawan pelat lu ingin nak kata jing syak penram ru kali bangin ya kendu para banget hi ban ya wan sik taki jing sen ban ya kendu ban ya ba mi ki jing khawai turai ban ya praise and worship ban ya ro turai ban yo ban hikai ka jing long sunran ba pinang ban beksut ban pen khia i bapang bat ban yalap ya gospel bat ban yang akan nong rem jong Jesus Christ pi de yang ta ngong pi kam jingim ka bakan jam sim ka job de ta bo su ta nong yo ban penram pi danam ta ka buram jong try ya ro try nga ishan swer nakanika jing syakri bangidan ngakwa ban pentip syapi bangidan ru kaying jing duai haji alan snolin kata hajan robot hospital bangi jumpen diwai bri ha ka sni satjan bat ka sni ublai de kublai seisin pat nakabenta ka buram jong try yaro you try the like the share the subscribe again video